Bon naki kentai jong gajat benriu kasi ke jongi. Kilong ri bahasa dien habai dai bat kanam kaburam bat ki kam ki krau ki jongki ya kabakila no senyang sekajat benriu. Bat kambon sin hi ki ba kampau nginya keren de ka shisha dai hi ki shenrang. Dai wat la bon ki kentai ki baladon ya kata kanam kaburam bat ki kam ki krau ki bakila le na ka benta ka ri bakajat benriu. Pen ban bon sin ni klet no ya ki. Kum ta kene kapor kum ka jingpen kan mau bar ka jingwan ra ka jonga ka long bangim dai ban klet ya ita iriu krau jong gajat benriu na pedang ki kentai ita ilong I Dr. Sister Philomena Khar Akor le se don na pedang jong pi kham tam ki badai na ka kanhun balang Katolik ki bala ban tip shapang jong I hendrai kum ba ka pau ka long babon nangi ngim tip ya ka nam bar ki kam ki krau ki ba I lano senyang sya gajat benriu. Kumta hakini ke video mentangan wanra syapang ki kam ki krau bar kanam kaburam kabai Sister Philomena Khar Akor ilale. Lapan kentang reuniam ya Sister Philomena asilian Khar Akor hakaseng ki Sister Kameria ki mission lane kata kaseng Sister of Our Lady of the Missions hakasnam kat kandai spa nripu pra. Kindian usia pai lingkat syapang jong I. Lakha ya I hakasnong lai lingkan haunai luar praterik kat kandai spa sa phonyau men bakari India kayo ya jinglai luai nakti ka sarkar phareng ilong ikon bala jung iba Gregory Chiron Shabong bar ikong Victoria Brian Khar Akor ki balabam kwai hatwar ublai baro siyeng loong biklawan chikabalang Katolik na kabalang Presbyterian haus nam kat kandai spa san pulai ila pule kelas A halai lingkot aus nam kat kendai spa san po ar. Henry namar ka daw ba iting ya unang hikay imsyam tre syu ban late school hasnong. Don bok ba ka jing sandor ka jong ublay ka lat mai ka pli ya ui da ka jing a jing mut jong upadal Eusebius Yusai ubatraya parish lai umkra la penrung school primary ya I Sister St. Mary's house nam kat kendai spa san po sao. Tangha pedang si senam kinong hikai ke lapan kiau R kelas ya I naka kelas B sya ka kelas 2. I julong iba ningkong berboar ya ka jingken habayadai bar ka jing start ka jong I ya ka subject jingken laong ba ijuyo shispa naka shispa bat laong ru idon ka boar kun mau ka bapla. Istat bha ban yo bat ya ka jing hikai. Ila yo ya ka bai ba mane ka scholarship naka examen class 3 bat class 4 nangta haka kelas 8 haus nam kat kandai spa nripuai ka kelas kabaya kendu lang ki kena school kasi bat kena school pareng kam syam lapan jam daw ya isi star ibat bait ya kata ka jaka ka basyakman ila jukni ban yo banengkong ne baar kumta sa shisen ki sister ki lapan kiau ar kelas ya I na ka kelas 8 sya ka kelas 10 andala laj matric haus nam kat kandai spa nripulai iklam laj pule college Henry iyale shwa da ka teachers training jongka Assam. Ya kene ka kelas ru ilalong iban engkong do kene ka jingpen tebet ka ai boar ya iban penya ya ki school ME. Hadin ka training reuniam kum ka private candidate ila pendap ya ka pre university na Guwahati University hagasnam ka kendai spa nyau pau. Rengkat ber ka lingkor penya school isi star ila yakon ya ka BA kum ka private candidate but ila pass with distinction na ka Guwahati University hagasnam ka kendai spa nyo polai hausnam ka kendai spa nyo posau ila pass ya ka BT first class na po school ba North Eastern Hill University ane nehu ki khna ki bayo first class ha ka ne ka kanhun banengkong jong ka nehu kila banyo ya ka national scholarship ban let pule ha kano ka kanhun university ka bakiman ka jingkia kamla ban khanglat ya I ban pediang ya kene ka khusnam ilahon ban pendap ya baro ki degree da ka batrai artat rengkat ki kam ki jong I man la kasngi haus nam ka khandai spa prapo ar man ba idangbat ya ka kam head mistress jong ka Saint Paul High School Mabisu ba ila rung ru ka kasi department ban pendap ya ka master degree hapo nehu da ka jingtre shitom ila yakon barki samla ke brang luat haus nam kat khandai spa propusau ila job thiau ila ra ya ka first class marbot ila beteng pat ya ka MPhil but haus nam kat khandai spa propunyau ila yo outstanding
na ka benta ka kuswak bat ka thesis ha ka ne ka por ilarong ha ka kam ha po St. Mary's College kum electoral jong ka khasi department ban penhun ya ki nong ai men siam haus nam ka kandai spa prapu pra ila penmi perthai ya ka thesis ka ba kerteng ka korshol khasi kum ba ka pau ha ka literature khasi kani ka de ka kwat ka baningkong ga jong i ka ba i ila tho kat bai dang bat ya ka kam lecturer haus nam ka kandai spa kandai pholai kandai phosau ki ba halor ke la kentu ya i ban pendap no ya ka PhD ka thesis ka ba ila jit ka dai ka Biblical influence on pre-independence khasi literature ila yo submit ya ka thesis how December ka kandai spa kandai phosan but ila yo ya ka doctorate how kala lengkat ka kandai spa kandai phonyo but mentang ila ban khat ye i Dr. Sister Philomena khar akor ka thup jingtho jong i sister kalong ka bahe nalor ka korshol ki khasi kumba ka pau ha ka literature khasi khat kandai spa prapu pra ba ila penmi nang ta haus nam kat kandai spa kandai pu pra par ela penmi ya ka Biblical influence on pre-independence khasi literature ki jingtho jong i ha ki kot khubor ki magazine ki kot tho kan mau tumpang ki la long ki ba bon ngit lengen haus nam kat kandai spa kandai pu saw na lol ba ila register na ka benta ka PhD ila shimti ban penwandur penwandar saya ka sa kan mau spa snam jong ka nong seng ya ka jinges lok ka Euprasi Barbie Daka spark of Euprasi ha ka juk kesnem ila lomlang ye ki kena school barem hapo ka kenhuan ka ba kerteng pas pupir of Our Lady of the Mission jong ka not is Sister Philomena ila trai borba ru akatanat pule puthi jong ki school haus nam kat kendai spa prapau Archbishop Hubert D. Rosario SDB ula jit ba inlong kanong sedang ya ka Meghalaya unit jong ka All India Association of Catholic School ila syajit kum ka secretary banengkong jongka nadu ka kendai spa prapau hadu prapulai ila long i editor senrap jongka ying Kristan idukhat jongka khasi athor society idukhat jongka Catholic athor guide jongka Catholic Board of Education ru kumjo nangta jongka Shillong Archdiocese jongka sengkhong kentiuri ka jingno senyang jong isi star shiki kampai ba kilong ke bapaso la itu ya kisap kerpang ba penkup ublai ha isi sta da ki ba bon teli kisang ki ba koloi ban penkup borom ye i da ki khusnam na ka wei ka por sha ka wei pan wat ka All India Radio Shillong ka jukhat ye i man ka por ban ai jingkren na mar ki ba bon ki nong sngap ki sungotanat ban yo ye ki jingmut na i isi sta le la trai bon jaka kum ka headmistress apo opal Shillong umsning pen ursla marbisu kum ka lecturer apo St. Mary's College hakas nam kat kendai spa praposan kum ka principal haus nam kat kendai spa kendai pun riu haga jingyalam baga jingya lenti jong isi sta ke St. Mary's College kala nangkiu barka jingken jo shaklia jong ka nam haus nam arajal saw ka National Assessment and Accreditation Council ka ba wan jingo barkala ai grade A ya ka college ka jingbetin jong isi star ba ka jinghikai college kala ai men sim ye ki banang penrus pa ye ka thop jingtho pen sa nam pateng la pateng kumta sha chi sha leng ba ki jilli ki lempung berkeren san korshol literature isi star idang penno ki senyang ba paso ka jat benriu kadang khmi lenti ban yo lom thop ban yo kan show na thiar jong i tikane kalong ga jingye thu lengkot chapang isi star lene I Dr. Sister Philomena khar akor iweni kriu krau kentai kebangi ngi klat no na ka jai ban riu ka jongi kumta perlong ngimdai ban klat ya iru iweni nong no senyang ba krau jong ri ba ka jai ban riu ka ba ilano la ka ketika diang ketika mon ya usenyang uben hei bat kala long ru ka jing mento ya ka ri ba ka jai ban riu khasihi bro ka wei ngin bo ya ka jingkan mau ba kum kini ki riu krau ngi tan kam shibon na ka ri ba ka jai ban riu kublai shibon